kum ukla ubala tangan baha ngoy teli ka Barcelona ia ka Valencia hakajing elak kai jong kala leka peteng Cristiano Ronaldo ban tap gol na ka banta ka Al Nassr pedang sngau ba ia piki para lok ki baju sngau tenat ban page ki video hakane ka channel kajing kerpat ya pi lada pempat da ban subscribe sngau ba ban subscribe ia kane ka channel kenang ba pin yo ia ki video ki ban so upload hakane ka channel kajing elak kai hakala leka ha pedang ka Barcelona Persia ia ka Valencia hakane kajing elak kai ka Barcelona kala long kum ukla ubala tangan ba hakaba kala ngoi teli ia ka Valencia deka balak ban penlem keput ia ka hakane kajing elak kai hakane kajing elak kai ka Barcelona dang hakakala ka banengkong kala la ban thep hado santeli ki gol ia kene ki santeli ki gol na ka banta ka Barcelona layo ban thep lingba udejong dang hake minit ka balai bots ka gol jong Ferran Torres hake minit ka bafra lingba Rafinha hake minit ka bakharsau bat Lopez ulayo ban thep hado arteli ki gol kata hake minit ka ba arfusau bat ka minit ka basau pusan plusau bat haba peteng ban yelak kai hakakala ka ba ar ka Barcelona kalayo ban thep sa arteli ki gol Persia ia ka Valencia ia kini ki arteli ki gol layo ban thep lingba Robert Lewandowski hake minit ka bahan riu bat lingba ko on gol hake minit ka bahan nyau pusan bat hakane ka chingelak kai ka Valencia kalayo ban thep chikol lingba Udoro hake minit ka basan peu kandai bat hado ban takot ka chingelak kai ka Barcelona kalala bat pembab keput bat kumjoro ban penjam kenap ia ka Valencia hakane ka chingelak kai hado dah nyau la ka wekol kumta lingba kane ka nam job ka Barcelona ka dangdan hi haka kerdan ka balai haka met ya ken point jong kala lika deka boyo ban kur sapro ar point ni ka ar phawai teli ki chingelak kai deka baduna lai point ya ka Atletico Madrid ka badan haka kerdan ka baar bat kumjoro hado nyau point ia ka Real Madrid ka badan haka kerdan ka bah kledo trong kemet ya ken point haba phai pat shiga chingelak kai haka Saudi Pro League hapdeng ka kenhun jong Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr Persia ya ka Al Fateh hakane ka chingelak kai ka Al Nassr kala sedang ban thep gol de ka jing yo sngau ba ya ka chikol lingba ka jing bakala thep hi urang yelak kai jong ka Al Fateh shiga kola jong kata usaden hake minit ka basau peway habakut ka chingelak kai jong ka kelas thep ka Al Nassr kala tam ya ka Al Fateh lingba ka ne ka chikol ka bakala yo sngau ba bat habawan ban yelak kai hakakala ka baar ka Al Nassr kala yo biang ban penki ya kejar lingba usimikan hake minit ka basan peu nyau bat dai hake minit ka bah nyau peu ar ka Al Fateh kala yo ban tep chikol lingba ubat na haden joka ne ka kol ka Al Fateh kala yo mensen kendiat haka bakal tresitom bat kala kon tenge hitriang kenang bakan yo ban tep kol penya khaj hakane ka chingelak kai pen ban ka jing tresitom jongka kala long le no ai haka ba uklori lak kai bakan sai jongka Al Nassr kata Cristiano Ronaldo ula pen sngap hijar ia ka Al Fateh haka ba ulayo ban tep ia ka gol ka balai ka balong ru ka gol ban pen skam maka Al Nassr kan job ia ka Al Fateh hakane ka chingelak kai bat ia kane ka gol Cristiano Ronaldo ulayo ban tep haka minit ka bapra peu nyau kumta hado ban dakot ka chingelak kai ka Al Nassr kalala ban penlem ia ka Al Fateh hakane ka chingelak kai dalai la ka wekol lingba kane ka nam job ka Al Nassr ka don haka kerdan ka balai haka met ya ken point deka bayo lai pusan point niki khat nyau teli ki chingelak kai Kublai Shibon ia piki para lok ki bajus ngau tenat ban page ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ke video Kublai Shibon